Hidan nang ni hapo kerdam kulai yang ni riboy. Hakaba kadon kini kejeng penmare ya kini kijip. Kijip bat ki kali ki baju komersial baju nyom klau. Kini kejeng penmare thong habai day. Bat kini ki kali ki ba klan gum kini hang ni hapo kerdam kulai. Bat kini kedai ka kejeng ele hakaba ki nongnya ki job lingba tiga obstacles lani ta ki jeng hakaba kini kinong penyele ni kini organizers kilabu ti kini wala pelong daka Motorsports Club of Meghalaya hang ni hapo kedam kulai nadu mensis ni kata kedai haka arpo terik bat menta kedai kesni ke balai kesni ke habdo hakaba kini ki nongyele ki badan kumba sapu armut dia nang ni napo jela jeni kumju na kiwi pa ki jela jong kani kathan chete lamni kaba ki kilayo banwan ban yashim menta hakini kilai sngi ke kani dikasi ke bakhaddo bat kindon tangkatu kaningut kinong job na kani ke jingele bat ngin sopej ayu ki don ban peni ta kasapnya akali ke jongki bangin nang ipe susu nomor bilang bun ba ki bangin nang ni bat hakini kisni belada bru ki bun ba ki obstacles ke baki kilayo ban yale kilayo ban yakun ban yo ta ke jing job ini abang ngin sepet ya kani ke jing yakun bat menu banwan ra lani ban ra ta kanam job nang ni kerdam kulai kabla pelong da kani ka Motorsports Club of Meghalaya ka ba leru ya kani kum kata ke jing rakhi jongki ke jing dap arpu snem ya ka club ke jongki ka bakila jupen long ikum kini ke jing yale na wi snem show wi pat hak ni hajala jongi. Kerana ni beriba Eugene, Presiden Jong ka Motorsports Club Meghalaya ki bala penlong ya kani kejeng yakop mentak sengi hang ni hapo kedam kulai. Ba Eugene pilami tu khniat hak bai dei ba kani kerukom penkrep penkrum ya kani ke event nganget kadi kesin ke beningkong kum ka club kenhun bi penlong ke 4x4. Aku boleh, Ferdinand kani dia kasihan ni labun event fina. Club jing kat Arpaus Snem, mentau Snem kat Arpaus Snem kan 2004. Abun ki event ngile from autocross to motocross, like Nastanga Rally and many we have been associated with many organization in preparing like organizing off-roading in other places kan. Tiga scene ka la Arpaus public event ngale combine ki bikes bat ki kali kan. Tiga ni ka Motorsports Club of Meghalaya off-road trophy. They totally kani ngile nala dia baru-baru ni associate bat kiwi ki organization this time of the year ngile hinala dia ha kani ka event ngi name obstacle is one of the very first event ba ngila ala ban name obstacles kan bakin there'll be kind of a fun also when people kena gum tu kinong okay kadi ke ini sya nyom keti la ni ban chu kadon jingmut pi ngi don ki pond rush ni pen lamwir ki kali hang tu ki sim lama dan ngidon ke balancing bridge pihak menang ban kieu ketu ban kanum hap sendan dan ngidon kani ka zip line bakin sautanat kini risah tak kipaj ba katu dekat teamwork jang co-driver and driver dan ngidon ka stream challenge pihak biat natural terrain kan dan ngidon sekai uphill downhill dan your articulation dai semi modified and the pro modified Tinggikai the basic fundamentals of off-roading. Off-roading is not all about bafinchinya khoruk kharaman setunat narway. Ada ke teknik dia bafin preserve ya kali. Ke teknik fin preserve ya ke track dia kanum sniutan. Ke teknik dia kawai ba if someone gets in trouble kumnu fin tow, kumnu fin assist. So kita all taking and of course taking the safety into consideration. We have the roll cage, we have the helmet, then the gloves, then your seat belt ngi check, clamp seat belt ngi minus point, clamp helmet ngi minus point. Kita ada AKA
about this event. Kum ka ken hon mentala arpus nem pi piladon kum kani ka win di main event ka pi le nasi kum ka jing rakhir nganget ya kan ka jing dap arpus nem jong pi hadu kadno try ladang ya kren tangkum ka club bed ka pi pila ban organize community event nang ni shakhmat lesi khlam ka jing yarap jong kanu kan hol ni jong ka sarkar hatu la mu ban yai penlong kum kini naladi hi kum pi ong kum pile ya kan ka bamenta ke Naladi hishimet ka ba kaya naladi hishimet ka tang ka jing the bone participants ni kham yo ki entry fees Tapi naladi hishimet hi ka jing jar ngi don kam ka support na ki companies corporates ban government ro but kawing ngamla man sung tu aba ki ngidan ki festivals te ki sanction ki festivals why not this be part of music kadang ka lakajong ka category mo ka sponsor government why not this ki belong very into ya ka you can it's a totally new for the people who haven't seen it and and for the past in the participation wise Northeast in Shillong has the best drivers of roading bike we have a national champion manta apo ka bike category ti mudur dadan bayarap le ngim kwa than tang diat ngi pa ngilala man survive hi kamu kergum jisu janga pimo benong ba lada kayai long kum ni kamu ngin pala ban race ya kata ka bar of organizing such events kan hang ni lesi kum ban peni seriam no bat kiwi gi baju penlong sabar ni kum no ta kan kanum long mo ong fi namba ngimla man chushim met na entry fees man ong ba pi ka tu ngin ai fi ka tu there has to be some sort of an understanding between the government ro but this generates a lot of tourist attraction we promote tourism not just guest house and swimming pool and not just festival this off-roading also is one of the thing that really attracts in the rest of the country and the world ingin come ka platform to be recognized bakin sanction bakin yi kan ti ngimla man let tan dia of course private companies the private companies is somewhat different, but to be part of the government, our government is somewhat very special. Deki pediang ni. Dan hangi bat iba lari mukhem bat kani ka kali jongi ka bala pen i ketik mensim ka bala kring ye baro khaj nadu mene tiba ka jo ko por ngi ka performance jong piru kala jubor ba kalau ngunu ka event baro kini ki license bala adap na banta jong pi overall te ka kastra ni ka bas kitrak te tangba ka menen bat mentasi ka kidon ki stage banga snowboard kan ngayo menen ngayo habas sedang bandingkong tika terak kalong ka bae ba por bandingkong kan de hadien de kala suk no te snowboard hang tu te mentasi pede ngayo shadien pakade ka ketik te ngayo la second last te kala ngam pelat la ketik pelat so ngasakut kendiat namba overall te kabiang hi te kiwi ki stage te ngayo first bae balari hadu kanu kalong bakordor lese ban sumar ya ka kali khabaide bat kum kini ki event ken bat katnu ka jinglut ka por ka bo jong phi banong na benta ban pen kre kum kini event em ban pen kre ya ka jingle kai te ka kali kala long bet ready tu dangila shina shisien dai ba ka jinglut te ka lut bon ha menta ka off road ken mar tang kita ya su ki baram ti win through kina pandai ki baram ki ba kidon ki ba hado sanrio lak ki win te kum kani bangate nakmat pade kini di baduna dor kini starting te
untuk live pesan sau pojar. Oi, entah. Jadi tayos pada arpo jar koi kista. Entah. Pilih hai kan ni long ka konsep nong sedong konsep conceptualize kali long pilih hi ne pisani anu ne. Em kan ni baru koi ngasna hi. Ngadon kalau long ka workshop hi haye. Namar ngasi le autocross rupi rally karali tekani kedai ka off road te baru koi kali jong lajong ki bang race ngasna be haye kan. Kalau ka workshop hi Kei ka message ka kubor jong pi le sen bata jong ki berang kwa ban sedang ban rung sakani ka line mo kumni ki bri ki layu i khna samla ki lai ki bakadon ka prospect ki kadon ka lesi ka lawe dan kata ka potential dari ki badon sap kei ka kubor jong pi nam ta jong ki kubor ki te kalau ba ki dei ban persang lada ki stanat ban le kan ni lada kila ki dei ban persang kan kena trish tam nganget ba kinla ban mar nga ngasna kan ni kali rum dei bang susna ba kumtu kan te kan ni kali ngasna no do shwa ka lockdown shisnam shwa ka lockdown lem no ngathiet cha ki parts ki barem ki parts tengah kat ko ba kadang yo pisang nila pelang untuk ya tray yo pisang ngathiet cha khandiat thian te lang lot berkhoi overall kan no kajing lot jong ni kali jong trai menta kan songdor be kumno lai pusan hapo sapo lak baru khajin shuong bang asna hi pedete kala shukong shong duna no ya ladang asna shawai ki beriu te kamot kan paisa ki sau san pho bro hoi kala adam kan hoi Ngadon ni ba William Hack iwe ni ki organizers ki ba la penbiang nam ta jong kani Lempung mama habaya keren bat kani ke jinglong jong kini ki obstacles kini ki ba philabu kini ki benta benong ban penya ji kini kali hang no kodur bi penwandur hang no kodur bi bu kenang bakan long ome tambakan habai dei ba competition dei ru bakan long sultanat habai wile kai ke hoi ten kong nang siap ya la senang ye kani ka artikel 4x4 ngadu pengilang nak samlang along bustana han man balik kam judon nang silong ngatri sabar saklau garo hill sebagai tri stomha tu pot tin nang lawan sini silong hadin mangala kaino itu ikam tengala musim uniform banginya senang no dengan ni ka performan organisasi kani ka 4x4 dulu dia mau urut lodon interest dulu kata-kata pat ngaru dak bat bormet bat musim kat bangala lodon nakabor layar api habai dei pak jing penlong ikum kini jai Lempung ni jing yakun kai ka bahmat tam ka pibu lese bakade ban biang gan hatu kade ke jakane hatu kade ka la lese la nong no ki track ne kai ka pibu lese ka bahmat ka ka balong ka kerpang gan da benta jong kum kita ki organizers ke bahakmat ka buk ngabuk ni kalau ke beningkong ngakwa ba isna samla jongi minta ngakwa ban kanti ki bikin sim benta kum ngani kam yele kai kenang begitu ki badon gitu ki jeep ki banda ki barim ada kam don kum ini ki la kai em ki kali jongi kala support kim sumar syu tena bahadon kum gini ki sumar ki kan tiga sak jing kenma gini si bat kanum do gini ki jeep ki barim dai kata kadau ngal le ya kan ni ni kibok ruyang ba nakaliang jongpi nakaliang kenhun jongpi badikun jongpi bad ka tim hi borok we ba kenaya penmi kum kini ki Lempung nani syahmat ban ngi kibok ruyang kin long ki bajau oh ya kata baru manusia ngila planning ni bagi pelak manusia man mangi de gini beri bela organize ni ko ngai kan ka for ndai saya kan ya bad ki motor bike phone law le na du nak na samla dang re sunat bahai kan
pi kum wen ki nong yalam ha bai dei bat kani ka jingle kai le si kani compare khnet pi sngo kum no kadi ka jing kemen bakrau kum de nga ka kham tam me ka shnong ki samla ki badan sap ki khna re badan sap ki badan hab ala jong ka sap long ka ai masi me ki ta wat ngar kum ba syong ta la stio ngabun ka me ne treso ka king khli te ngam man sing hab dan me de bakut nama ba ka masim ka tra kalong ta ka ai masim ki we kan Kade, dia kau kaliang ladang ngambak lah kani kerja kahang ni kamlong thamai shu ikum gini kerja jing lekai. Tenre PPE kum nu nak senong nak jing don jong gini kerja jing lekai ka kalong kum nu ka senong ka thau. Kawai ka nam ai nam baik ka senong ma ba kadi kesin ka ba ar tharai ka adin chipau khat san nem la long teng men chwa di ka nam senong. Ka nam ngong ka pau nam ka senong kalong kum nu ne ki bri ki long kum nu ka jing long ki long yeng sama ni ko Dia kabai de bat ka lese ka kamai kaji hatu ka don jing mi nem na benta jong ka senong ke. Ani sibun e pi na du bong ban sedang kan ni senong kemen ba kadau kolong ba itu ba kiyo kami jam kiyo wan di kuai dong wan di sha wan di maka kham he ka yo menta te sport tu kini dukan sha ki samla kham tam kiyo kami jam hani ki bo bodon hani bro khoi ki bodon men sim da ba e sport kemudian tik tangki ini ki race pun tu ki bun jack sport long kai men sim kan bro Hadu menta ni kesini ka balai ni. PPE kum nu ni jing le ka hatu ka long ka ba job kum batmu kum pia trang hi kum ka senong lembat ka club ne kalong kum nu. Edi kalong ba i shongkun ha pi ben compare bat kiwe na try ka pair nga jupai ki sport ngam pajui ba kini zipline ni zipline ba kring ha ben le ka te sung tanak di yo mero than ya snong yo presiden ba Eugene long creative ha ga main ta ben long atrak hai ki bri tai ki tim bun jai tamba ngam 4 million ang kata ka mesim pa kadan ta mesim ki jing keman jing shong shet kuma pi mentai samla ba ro khot ni samla na du khna du kin thai ru shong shet ang ka ai mesim ka ki Kani kadi kesin ke bakap nu ki ba kum kini ki jat jing penilai kai penmare thong kum kini ki la long ha kani ke senong jong pi. Hakani ka senong ka jongi mentala arsin bat menta ida long ki punya kan men ka sisi ka bala dep kadai ka bala kham slam dan re menta pada leng ba jong i ba Eugene la sedang menta ka sini menta kan Ya kabai de bani jing le kai hanu kudur PE ya ka jing lesi ka jing yo jing mentoi kum ka senong ka thau bagi pai ba nong song senong hang ni. Hakabi de bat ka senong ka thau ni don sibun ki jing mentoi ka banang kong kalong bagi khna samla jong i nang ni kilat ne ka jing sniu balai na marba kiyo ban bela ban yatre ban yakta ang ne lang ba jong kejeng ai bela jong kini kiba joka motor sport club Meghalaya ni kiba penya yang ni te kadi kata kejeng mentoi ka benengkong ka baar pada kinong song senong hang ni kiyo banwan ya di jeng di hang ni kata ro kalong kejeng kerku ya kinong song senong hang ni te kata hi nang ta ka ba lai nang ta pada ba ni yui iki pajba ki bawan ya kaban ni simbenta hang ni kalau long sisa ka ba song sit nomor ba ha ka nakaliang ke jongal ke nang de kesin ke baneng kong nei tenre ho te habang ayo i tengah internet ni kumta kan ba ki kelong ki bri ki la mernia rengkat do ka jing snow internet nei ka jing internet ka jongki ki la mernia haka jaka bakin lej mernia suai nomor ba kum ka juk ke bamenta lele kan ke perthai ke bangitip baro ba udrok udai uwei uba la pengop iki kun samla ke jongi te lengba jong kan ni long ka jumut ke jing perkhat ko jing ka du no ka bokum kita ke bro kan ban konsentrate yakini ki kan te kata kawan ka i ba ka don ke jing ma sibun na ka banta jong ka senong ka thau ko jong yang ni kan Hajo kapor pitharai ba ka sarkar lese kala ban le banong ban campaign lese ban campaign janail ni ban kamera sakniat tok yak rukam penikun hani hatu donlat lani hatu pitharai ba ka sarkar ka don kam ban le ban pen kam ban penlong kumta ya kata lele te longi kwa hi baka naga ya ka sarkar bakan improve isu kan long bakan ya thau kilat kelti kan ya ka hukum kini ki
jela ka ken long ba ko ai ba ka sarkar kan kham ban chim khia khnang ba kan long kalat kalenti yo kam yo jam yaki project ki prakong kan dong ka than ke jungi sene ke Ngadon nang ni badiwe I lesin nong no I car enthusiast iba beki babun pha ki collection jungi kiba pau ha ka jela bat ha kari hi bro ko we idon benta ha kani ka ni jing lang kani ka jing bansam khusnam ha kani ka event menta sngi ba ashuk ha ka jing yo I ke jong phi ka bai de ba kani ka event lesi ngathai kan compare lesi na ki ba phi ju penlong na ka bos ka por kalong kum no kum kan am ka fer tamba kaya sering bro bagawe ba kinir ku ba iji ngaru ba iji tamba tang jing fer ka don ba nga pada nga sumar iji nga she stop ye ki jeep haki condition ki ba original kum to kini pan laka jong ka yu bagawe ba kini pat ya nyom khti ya te kaniru ka de ka jo lada penpet ka jing stonat ba ki breu ki yo na ki jim nga tengah kuat banbur di museum piece kini ki jeep ndai ke te kini pat kini ki jeep kam smai te da modify kini rumele tambai ki barim bade te bha ban bo original bo stock no ke tamba kum kini te kabiang bha what's your take happening jong ki modified but ki stock la ki jong ki dan ki beauty ke bagawe babon ki mentah khamtam ba la le de ki modified ba la le de ki stock menshwa da poi sekini ki jakade scrap sayo ba ki ter jeep ba ki 2 kilo mentah bala kilami kini ki event mentah julap so te kato gawe kadi ka ba gawe ba ki jeep jungi kenne ke dada ki yon hakti jungi ru kine dawan hakti jung kini ru kine tengah kwa ba kenne ke ki jeep ba gawe ngila ban long no kum ka 4x4 capital jong ka ri india ta tela dangi delo di gini ki jim di scrap no tela saipat mungkin sadu mangi ya bape ye kini ki 4x4 kum ni kum ki long mentan dei hang ni I kumba kala nang long popular kala nang khampau le se kini event mentaru kani le se ka la ban kadang long thmai jong kani ka MSC ayu ha kaseng bakan penlong ikani tikat kum kusing pe jong phi kalong kum no kini ki snam ki bala hadu menta le se ka jing kiu jong kini kinong isim benta bakju kapor ya kanam bakrukam isim benta jong kibri pe hadu menta kala kiu ba ke menswa ti judan te ban ri ki jip ro menswa por dangret mangi te ki yang bar ko we ki dang jip ko we ki khwai ki set marat se khlaw yum to tamba hadian lami gini marti gini tai gini ki jip ki khain ba gilarem than bagawe baga ya khambam petrol le gum to be te las dang jano gini ki jip te natu dau ging menta kawe ba kila sedang gum ni ti nang ni pat sakmat dengan trai megalaya kan salong no kum ka 4x4 capital ke jong ka India akan kum kusing pe ke jong phi nei hatu ki don nem kum kita ki lat len ki kabu len kita ki prospect na benta jong ka sarkar Meghalaya bahkan invest le si hakum kani ke benta ka ba gidang I menta bakadang shu kum ni ka sedang man popular hatu ka don le si ka lawi la dak invest ka sarkar hakani bal hakan kur kam try hoy ka don hi bat khamtam bakani ka lalong no kum ka north east venture hi tadali Chinese kum to ki sayai ti ki fans bagawe pe hapin supan pau ba kin sawan simbanta na baro kini ki new state jungi ki class state jungi ke te da filaban panpau kum to te kamot na NEC apply your funding NEC khamtam filaban ai pi ka pisa na state ai te da pipan ru kan no kenyo tamba na ka NEC ke ki sbon ma ban ai khamtam kum kini ki kam ke bala kum thop lang e kini ki new state ke barok ko hadian laisi kin thi ba kini ki sau phu arngut ki nong yesim benta ki laya khun ban job I kita ki kendon ni kita ki obstacles ko we hadian ko we pan menta ka de ka kinti bi kin sngap ya ka jing yo ya kita ki results lani ya ta ka nam job haki kategori ba pher ki pipi yang ni kini kali yang ni kidang yeng
kila ayeng lu baru khoi jang ni kini digi bai shim benta ki balai bit khti ru hang tu hi ki balai sop khti ki don ru ki bala sedang menshnaru lesi ki badal ki ladon kami ki maintenance bat ki wei hadin ke jing ya pin mare ka bala jur bah hagi ki jaka hang ti ki than ki belong klau ki jaka bat kani ke jing pen mare kal da isong kun jisam hadu kani ke sngi ke jing shim benta jung hipat baru jong kani ke snong hang ni pok kredam kulai nadu ki khlung khna ki babun ki don lang kani ke jaka baka bala pen ketik ya ki babun bat kala pin wan ra ru ya ke jing sngan ha ka snong thau ha badon kum kini ki jing elang kum ki jing yakob bat ha kawe ru kalyang kalong ru jing ai mensim nam ta jung ki babun ki badon ya kasap bat katalen lesi hakani ke benta ban yami madan bat ban yami haklau ledam onge hamadan te bat ru ban ya banya ai kum ni ki jat kali khnang ba kan wan ra lesi ya kanam ke buram kumbala ong kini ki nongkren hakmat ba kawan ra ya kanam omtang ya kita ki nongnya tihenrei kumju ru ya kani ke jaka ke badon hangni ba kedam kulai bat kini jaka ba marjan hadu ni syam yang pat perpihak kawi ba video ngadi funan rani ndam ta full front media nang kedam kulai kulis bon